Shubor Snem jong Nongsan Hima. Hagawe ka jingja ka basngo shirkei ka balaja habo ka jala Maharashtra. Uwe Khynnah ubadang khandus nam karta ulanot yelade na drong ulum Tang Namar baka Kmie jong u ka kentaj ban Pynthied phone. Uni Khynnah ude ulatip kerteng kumu atharva gopal taide ulajuong ya ka Kmie jong u ban Pynthied phone no yu henrei ka Kmie ka kentaj. Ki khobor ki thu bu atharva udang penkre ban ya khone ka exam pulit henrei hagasngi ublei u atharva ula ongbyang ya ka Kmie jong u bakan Pynthied phone no bat haba ka Kmie jong u ka kentaj ula let shu ulum hatis gon bat ula rinsiat nang tang kinong shong haba kili I uni Khynnah kila ra marmari u hospital hak ba ki doktor kila pentep ba ula khlat no kum kani ki jingja kila jujaru ha Maharashtra hak ba mensham Snem uwe Khynnah ubadang khatsan Snem karta ula shimya laga jing imlade Tang Namar ba ka Kmie jong u kamtre ban Pynthied phone u ha sngi kha jong u kawaipat ka jingja ka ba sriem bat gani kabalaja hanavi Mumbai Maharashtra mensham Snem ha ubnai naitung we Khynnah samla ubadang khatpras nam karta ula shim mela gajing emlade Tang Namar ba ukpa jung Pynthied ka phone barim dor ka iPhone